Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Hi ka CM tak guide. Ma peit ma dun ma lah hynrei ngam da shaniah to namar ka dei na ka jinghikai jong ki nonghikai hi, bad na ka kot hi kaba lah ban ïarap ïa ngi. U samla Evanshan Nongrum, uba long khynnah pule jong ka Sacred Heart Boys Higher Secondary School, Shillong, uba la ïoh rung ha ka kyrdan kaba ar ha ka top 20 jong ka result Secondary School Leaving Certificate ba la pynbna da ka Meghalaya Board of School Education ha ka 5 tarik u Ïaïong 2025, u la ong ba um da shaniah than ha ka CM Impact Guidebook, hynrei u kham don ka jingshaniah na ka jinghikai bad ka jingbatai jong ki nonghikai hapoh ki saw kynroh jong ka skul. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor hadien ka jingleit ai khublei ïa u principal bad ïa ki nonghikai jong ka skul da ka jingsynran lang jong u kpa Bah Working Lamare bad ka kmie Kong Rosemary Nongrum, u samla Evanshan Nongrum u la ïathuh ba u ju pynkhreh 7 kynta ha ka shi sngi ban minot ha ka jingpule kot katba u dang pynkhreh ïa ka eksamin. Nyngkong nyngshah nga kwah ban ai burom ïa U Blei Blei Kynrad. Ba wan namar ba kane ka jingjop jong nga sha ka thong ka dei na ka daw ba u leh ma u, ka dei na ka jingïasaid jong ka Methodist. Nga aiti ruh ïa kane ka jingjop jong nga sha i mei i pa jong nga, kiba la don ha kti ha jat, ba la kyrshan lem ïa nga naduh ba dang rit haduh mynta. Te ka jingjop jong nga ka dei ruh na ka daw jong ki nonghikai skul jong nga, kiba pynshai pyntbit kat kaba ki lah isynei ïa i principal bad ïa ki para klas ruh kiba la kyrshan lem ïa nga. Bad ïa baroh kiba la kyrshan lem ïa nga ha ka jingduwai jong ki bad kiba ïarap ïa nga khyndiat khyndiat katba ki lah isynei. Nga khlem khmih lynti ban ïoh ïa kane ka kyrdan. Nga shu duwai beit ïa U Blei, ai ba ka result jong nga kan long kaba bha. Nga leh beit kat kaba lah te kumta kein ngam khlem kyrmen hi re, ngam khlem mutdur ba ngan ïoh ïa kane ka kyrdan. Te nga aiti ïa U Blei kata ka burom baroh. Ïa mynta ka lynti ïaid jong nga ka long, lada U Blei u ibit ïa nga, nga kwah ban long riewniam. Ha ka shi sngi nga khreh kumba 7 kynta shi sngi. Kam long khlem pep man ka sngi, hynrei man la ka sngi nga khreh 7 kynta lada nga lah. Hynrei lada ngam lah ha lashai ka sngi pat ngan pyrshang ban pyndap ïa kaba nga lah. Ïa noh. Te man la ka sngi naduh ba sdang u snem haduh mynta kut ïa minot. Ka dei ka jingminot hi bad ka jingduwai kaba ïarap ïa nga ban poi sha kane ka thong. Ka mobile nga tep pyndonkam, nga pyndonkam khyndiat khyndiat shu buh ban ïa kiba ngam sngewthuh na ki nonghikai. Tang kita hi ngam khlem pyndonkam ei ei. Phi don mobile phone ne em? Em. Hi ka CM Impact Guide. Ma peit ma dun ma lah hynrei ngam da shaniah to namar ka dei na ka jinghikai jong ki nonghikai hi bad na ka kot hi kaba lah ban ïarap ïa ngi ban poi sha kane. Namar kane baroh ka dei ka jingleh jong U Blei. Ka ïing ka sem jong nga ka dap da ka jingkyrkhu namar ka jingleh jong u. Te kumta hi ngi hap ban pynpaw ka jingsngewnguh bad phi i ha kine ki por mynta ka jingsniew ki dang kynroi te nga ruh nga kwah ban leh ïa la ka kam ka jam ban ïarap ïa ki briew, ban khring ïa ki briew sha U Blei. Nga lehkai ki jinglehkai kum ki football, basketball, volleyball. Nga sngap ki jingrwai, nga kren kai bad ki paralok. Kum kita ki jingpynrefresh jong nga. Ka message kaba nga kwah ban ai ka long, ka jingpule jong ngi ka long kum ka marathon. Ngim lah ban jam sha kaba kut ha shi sienjam. Ngi dei ban ïaid step suki suki, man la ka sngi, man la ka jingïaid, hynrei ka jingthmu ka dei, hynrei ngi dei ban don ha ka jabieng jong ngi, ngi dei ban pynkut, ngi dei ban ïaid ha la katba lah. Sngewkmen ïa kata namar ba u khun la leh bha, te kumta hi kum u khun la kren nyngkong hi ngi ai ka burom sha U Blei ba la don ryngkat bad ka ïing ka sem jong ngi bad u khun jong u ha ka jingpynkhreh jong u ïa ka exam. La don beit hapdeng kata ka met kut khia, u lah ban pynlehkot bha bad kumjuh ruh ka dei ka jingkhreh jong u, jingtrei shitom jong u bad lem bad ki nonghikai jong u. Kata hi ka burom kaba nga ai bad ngi te na ka liang ka kpa te ba u khun leh bha kat dap da ka jingkmen. Em, ngim batai re, ngi shu hikai ki kumno ba kin long kiba bha, kumno ba kin khreh kot bha, hynrei ïa kata ka jingjied ka dei ka mon ki. Kaei ba ki kwah ban jied, te kata kaba ki jied kaba ki sngewtynnat te ngi kum ki kpu ki kpa ruh ngi long tang ki nong support ïa kata ka jingsngewtynnat ki. Namar ka jingïohi jong ngi ba kata kaei kaba ki jied ka long kaba bha te ngi support ïa kata, lada ka long kano kano ruh. Ngi dei nang kata ïa ka jingïohi jong ngi kata kine sngi te. I kumba ka nang hiar nep nep man ko ruh dei kum mynshuwa ngi don kata ka ayu jong ka jylla jong ngi ka long ba bit ma ba khot ïaroh Shillong ba dei kata ka education hub, dei kata ba dang don i long shuh kumta kumba ka long mynshuwa.